bersyukur nak Islam jong unongsan hima. Menteri Barim ke Sarkar Jalna Ubalong Ru MLA ke UDP na mau kerwat konstituensi uba Renington Lingdok Tongkhar. Ulawan ra kat tu kat ni ke jing ai jing mut ni ke benta. Pan yarap ha ka ban weng ni ke jing namar ke jing deheng kali hanong ba Shillong ha ka ba ula ai ke jing terwa ban shna lai teli ki surok. Bat kita kilong ka surok na lao sok tun ke ban sam lingba ka thany oper Shillong nangta ban shna surok na thain lom paring ka ban sam lingba shalat kor bat kawai pat ka de ban shna surok na maulai nong kwar ka ban yat lingba ka suna pani ban penya so bat ka surok ba hathain laimer upper Shillong uba reni ton loong ba yakini ki jing ai jingmut ulada ban pen pau teng hapo ka ying dorbar thau an hagni ka dorbar mang tingka ka barang sudam ha ka ba ula kren yakani ha ka por ba yatai ya ka jing kren jong ulan uba reni ton loong ruba kumakalong benta ki kali nado ki kali kamai hado ki kali ki bakit ki marep maryang bat ki kali ki bakit ki nong jongok kai perthai kim don de ki we pat ki surok ban yat lingba ye ki surok ba hangni hanong ba Shillong ulapen inuksa ba ki kali ki bakit ki nong jongok kai ki basa ha ki ying basa ki badan ha ka thain lao so tun lom paring bat laban kim don de ka we pat ki surok ban pei lingba sha ka upper Shillong Henry ki haban tur bat ban penkhap ngia lang hakathain civil hospital bat rhino lada ki kwa ban lek ka sha ki thain sora bat ki wei ki jaka namar ba amdon surok na ka weipat ka ba pei lingba na ka thain lao so tun sha upper Shillong kumta uniu MLA ka mau kruat ulaong ba lada ka sarkar ka thau yi kilat kiranti ban shna ka surok ka ba penya so na lao so tun bet sekitan upper Shillong kan long ka jingyarap ban weng ni ka jing dheng kali. Shushu aba pen pau ki jing sungkian namar ka jing dheng kali ka ba jor ha ka surok ba nado maulai moyong ter shadow lum ding jiri KHADC bat gari khana uba raining ton loong ba ka long ka badan kam hado kata-kata ban shna ye ka surok ka ban penya so ye ka maulai nong kwar bat ka thain laimer upper Shillong lingba ka suna pani ulaong ki kali ha ka jaka bakin wan lingba ka surok ba sa gari khana kin la ban ya bet lingba ka surok na maulai nong kwar sa laimer debate on governor's address hakaba ngala simbanta bat ngala ai ki ai mut batang kendiat hin mangapwa ban kren ko por kam sha ini ka long restricted ini bangin haban kren tak to ka minute we umle te ngalayo ban pasat ban ai mut tang ke arteli department berta kalau ngala kren kendiat spang tourism ka belum ke jingkermen ke badika lawe hakaba ki konsum la ka jingkermen ban yo ban ya rukam dung jam baki ni project of her to tourism tadi kawai ka problem ka bang yo I kalong ba ya kanika traffic jam hang ne Shillong haka bagi tourist kila so far hadu kata kibalik seseorang don kibasya sakut surok deki arkenta deki lai kenta te katu kan spread ka kubor ha bagi pai si kisnong lajong sya ki state lajong menetu ba ka traffic jam istuba hang ne Shillong jadi kata ka bangala ai jingbut kuwi ai jingbut balai begim sna ki surok kini ki bypass hakaba omde ba barok ki ba kiu syatan seorang kinlek tanah kuwi ka surok kumbalong menta ka traffic jam ka bakos kedai hang ne hapo rhino hakaba barok ki ba ki bawan na lumparing ki bawan na laban ki bawan na lausotun na bisnapur barok ki wan lod banwan hier sini rhino kacing kali kelong bali kin hapwan bi sini habakil adon pasha tai sa phang west haka west side haba kidi balai sesira penji balai begitu ki hotel gitu ki homestay na lumparing na lausotun na laban na bisnapur kin hawan no besaraino tinggal ai proposal po assembly ko bakal adon kam immediately ka surok ka way na lausotun ban mi sya upper Shillong kala banong halaimer kala banong hasomer kala banong hasanmer ban connect ya kata ka highway satai kaban mi kaban na lausotun satai katakan yarap ka barok kini ki customer ki tourist ki badai na kitu ki homestay na kitu ki hotel ki basa satai ki hapwan be sareno ki la berwan sareno ki le be satai bekin connect satai ki highway kita kare ki ai mudi ka bangal ai mudi shai ba po assembly
kawai deh ke bang aji mut kalong bang ngidang lah isu ban isi ke traffic jam hang ne so shalong kam tam hakini ki lan kari khana ki ba la blok ba ki ba jan yo tu balai ki mau yong ki mau lai paro ki bawan na ta highway balai bikin wan mar contribute ke jam na yo kala bende ke intervention ka bombe ke bada he kata-kata kasokar la dagi pek ba kisna sa kuy ka surok nang tay na nong kuar pan cross ya kawa ya ka sunapani mesna kuy ka jingking nang to ban le chatai si siliang bat kan connect padisne sa opar silong kala banong ha kalai mer sa mer kat ka badai ka bayo chaka biang ban connection ne kataro kala isa ka traffic ha bakin kam su barwan nang na karkhana na jayao ti kataro kanyarap sibun ba baki pajba kuma kalong mata kalong kipaj ba kalong kumba buat haban wan be sya karkhana beram letire ko ipat Habas ngokia yaki nongrep ki basak ta haga jing dhengkali haga por baki wan ra yaki marrep shayo uba Renington uloong baki nongrep bat ki pajba ki bawan ka Tyne Smith bat ki wei ki jaka shalong ki haban nyai tang lingba ka surok ba na light core Henry ula ajing mut yaka sarkar ban thaulat ban shna sa ka wei pat ka surok naka Tyne lomparing ka ban pei lingba sa light core bat ban yaso bat ka surok ba shalong joai uloong bagi pajba nagi Tyne Smith maureng keneng ki majing e shibon namar ka dheng kali man la ka sngi bemdon surok naka weipat light naka surok ba ka bayat namadan reting sa light kor uba Renington uloong baga sarkar kadai ban thaulat ban shna ya ka surok naka Tyne lomparing sa light kor ka ban yarap ban penduna ya ka jing dheng kali to kabedei berkene ka jing dheng kali kawai ka bangim dei ban klat kalong e kajing syakta jong kini ki nongrep jing ki bawon ket ki marep marian juki pun ba ak baki dei ban ya be hayo mar kaneli kalong baki haban be haban poi ka por ba biang hayo ban lap ki nong thet ka por biang tendri kala kata si bun e kajing sya deng kali kam tam kini ki bawan la kini ki jakarep nang ne na Smith ki bawan ban ya ban otmai ni i pun sin baki trok ki pick up ki basakut be ni otmai bro ter kim poi sayo tika neruk don kawai ka solution ya ka bala ring isna surok biang pi kumalong mata barok na dun alai kori don tak kawai ka surok hiban ni wan si sosilong ya ka tarang ila banle nang ne na lumparing si sya kala don pa ki surok kadu lumparing li ka don surok na lumparing di ban mi becha tai sya na ranap lum silong ban mi sya lait kor kata kan kawai ka laba ka ban yarap si sya ki nong rep ki bawan na kita ki thain bat kum juru ya ki bawan nak tanjuai hi barok khoi hakaba kindon nak no arteli ki surok ban wan haso shalom kumbalong mata nadu na ayo ki ya betang itu ko surok ba ti kataro ko wei ka labba ban is ya ka traffic congestion han haso shalom dak ba kindon de ki wei surok in general nga skutu ya ka problem ba ka sarkar kan shinjing ba ban yo ya ka jaka ban sna surok ki ba he hang ne ha ka shalom city jungi Tenri ban snabun teli ki surok pede kalong very much possible ban yo ki caka. Namar ki pajba ki kwa ban wan surok haman la ka yin haman la ki dong ki kwa bakan man surok. Tikini ai be ki jaka kendir. Tengah propose ba sarkar ka bicim kiai kata ba hoit ni kwa ban yo surok ba tenri ni sistem pala ban yo surok ba tenri ka don possibility bagi sinare ki surok ki barit kila ban long tang ka ladangi tang ban yo ka surok ban yo tang arteli kaliru kala best pala lada dai tang kisengkelan makna ki balak bre pas kalirit arteli ti kata kadi ka ba nak ling jong ka sarkar don kaman explore ki possibilities namar ka dai shisha ban shim khia kumno ban solve ya ka problem ka ba ki ngat ka traffic jam namar ka ne traffic jam ka kata lut ya paro don banang don bastat don babij don baduk don baruspa paro ka kata lut hang ne saya jeng perkat bakala kala perkat batang ki badan kali hendai am ki baduk do ki be ki song di taksi ban poi si ka sumar ki song di kalihi nam don syu balak ban jak jat mata ki bawan ki song ki thau ki bawan ki marep yang na paro kari na kria jungi na kene stet jungi ki wan hang ne kanong ba jungi lembar kalihi non kit terima kata ya baro ya ki marep yang hak makin poi si kumta uniu MLA ka UDP na mau karwat constituency uloong ba udon ka jinget ka bas kem ba ka sarkar jilla lingba ka tanat ka badai khmi kan thaulat kumnu ban yo shna yikini ki surok lightly ki badon kambha ki ban yarap ban weng ye ki jing dhengkali shikadai e hapo gani ganong ba shlong
kan easy ke trafik hanya social long si bun ba kan pensuk ikan kawan ke hak baki paj ba kirim safar syuk baki safar mentah tinggi kita kecai cimut di kebangala keren bah bat ngit scam bak sokar kasudei kata kecai cimut bat kebelti baki officer ki beri ki department ki baki pen krei ki proposal kita kena kebelti juga ba ki officer ki baru department kapten nak peludi baki pen krei ki ki proposal bat bakin wad kirat tinti kumdo ban yo ki cakak ki puta ban sna kita surok ha kajing nak kena step jungi ki wan hang ne kanong ba jungi lembar kali hiburan kit lembar kata ya barok ya ki marep marian ha ka bakin push ki yo hat karpat ya kasokar ke bengi ya don lang ki belti ba hawai nga itna ha ka por ke banga yo pan aje kan apa assembly nak liang chief minister ila ada komen hang tu ba ngas kerentang kendiat tanda ingal acquisition ke kame ke bah nak belti ba sokar kan simkia berkata mai di department ki bade ha ka bentar ke perlu di road ha ka bakasim kia ban wat ban explore kita possibilities barak ban yo bisa surok kambon kum ka jingkbelti nak leng jonga nak belti bak sokar kan simkia bakini ki lai teli ki surok kilong very important ya mentah bat kabadon pa ka possibility ru ban yo ki jaka tingat belti bak sokar kan simkia ya kini ki lai teli surok berkata kalong na lumparing sya taisya lakor kawai ke surok nang ta na lau sotun sya opar shalom kelaban long halai mer hasau mer nesan mer berkawai ke surok na maulai nong kuar cross ke sunapani ban mi taisya opar shalom kita kilai teli ki surok ke bang along confident bah ban yarap ban is ke traffic congestion hakabah kan long kajing yarap ki pai barok ladang ile kata bat ngasngau ke jisko juga pasal ribut simkia di kirat nanti berkhoi ban yo ikini surok hakapor ko biang kenang baki pajba kin yo i ya kata kajing simkia nak leng sokar ban long kajing yarap ki pajba barok ki badan kami kini surok hakala jakawan tangkum tai